Iroi try sai sin pat ngai kublei pi paro ha kerten ke badan bor ke jong try te kani ke kubor kadai na kabenta jong kito baro ki bala kersian ye ki seng riulum nganam ong bakani ke kubor na kabenta jong kito ki kersian ye ke BGP bat ke NPP namar kembangi baro hi la GE na kuwi ke por sya kuwi ke por ba ka BGP bat ka NPP kidai kiba pensitom banyak ki kristan tengi la yu ihi dala ki khmat hanre bon sin kiba bon kim shim la yu i wat haba ki don ki khmat kiba yu i te haba ja kini ki e barok khot te nga ong ye pi kiba kristan ye ki seng riulom da ka do not ka basngur ka ba khoj nga ong ye pi wat nom sngo ba be namar pi phim shem la shukor ya la de lamne phim shamla shukor ya ublay lamne phim shamla shukor ya nu ru re da ka donut ka basngur phila ya jit ya ki seng reulum ki jongi te haba phila penjob ru ya ki bat haba ki shat kala ya phi ngong ye phi wat nom ki khuslai lamne wa nom temru ya ki namar da ka ba phi tem ya ki ublay unom bishar ya ki da ka ba phi tem phi kho ya ki da ka ba phi kran da ki tien ki bomlong ya ki kamot ublay unom yo ban bishar ya ki namar phide ban tip ya kani ka wai bakat ma kamte ka jongi ka de ka jong ublay te hanrai ka ka bangi don kamenta ka long bangin penrit ya la de hakmat jong ublay ngin duwai hakmat jong ublay balada ublay unia le ya ki hatu ki la mo bakin ya le ya ublay phide ban tip ya kani ka wai balada dang don hi ki brio ki ba i hok ya ublay ha ka rikasi ka jongi kinom la bakin le ka bas niu yang iki kon kristan ringin duwai na kamenta ki weipat ki jat ben riu ki basha ka weipat keri ki ba mane dem yo ublay jongi uba embat uba shisha ka jingsha le ben yaki kalong shaba palat te hanrei na kamenta jongi ngi de ban duwai na mar nganget hakari kari khasi ka jongi te kinom not hi banya shok banya tiet banya penyap banya pen mi snam yang ini nak bentar kerteng ke jong utrai namar hang ni dang bon ki ba ye ublay bat nganget ublay udon rengkat hakali yang ke jongi namar kata ke ka bangi don kam ngin duwai nak bentar kito ki ba sha le ben bat yakini ki briu wat nom tem yaki wat nom kran sne yaki sepet lada kim kelak ka ba mut ublay hi un sia le nak bentar ke jongki hanre lada phia bon nia palat phia tem phia tla yaki ublay unnom ya le dal le ru em namar ublay ong kurkhui ki batem namar kata wat nom tim wat nom krans new yiki nang ublay un yo ban ya le hi ya katma ka jongi ngai ngo ublay ngade ka breu ka ba ngam ju don ya kata ka mensim jong jing shepting lam ni ngam ju pen bon ru i jing khuslai han re ngawat ki la kelenti ban pen bon ha ki jing duwai pen bon ha ka ban pen sngo bahai ublay te ublay unom sya ba mano ban kta ikte ki khon ke jong u namara da ki kta yangi kamut ki la kta ya ka pelok mat ke jong trai te la da phi kta yo trai ka bainong ka de ka barem ha te na menta jong phi ki belai kersian na ka menta ki seng riulum wat nam sngo khuslai da le ru en ngin duwai ublay undon hakaliang ka jongi tang ka wei ngong ye phi sange no ka tem sange no ka ben sange no kaba pikran ki ki ktien ki bas niu nama utra nam cham sngo bha ba unam sngo ru i ka jing duwai ka jongi nama da ka jo ka shintor ngi duwai da ka jo ka shintor hi ngi tem tukum no ublay ula ban ju bab i ka jing duwai ka jongi de la da phi duwai plus nang ta phip krans niu ai ru em hang ta ka ni ublay sa ju bab engi te ublay un kur khu yangi baro lang un kur khu i ka jat ben riu ka jongi wat nam khi khuslai ublay udon hakaliang ka jongi to ublay un yo ban kur khu i philang baro yaro itrai